Shubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA Kamau Kerwat Constituency uba Renington Lingdo Tongkar menta kasngi ka arpo khandai trik unai leber arajar arpulai ulalaj ban jurip ya ka hospital ka badon Shispa Jingthia Kamau Kerwat South West Khasi Hills ka balade ban play menta la kumbalai benai AA hagani ke jingle jurip la senran lang yo ba Renington the medical superintendent Dr. W Sutunga bat ke nursing superintendent ke Kong L Kharbi Kheo lembat ki wei ki reu rangba nakaliang uba Renington hagani ke jingle jurep ula ai khubelai kerpang yegi doktor bat ki nurses ki balala ban penyai baik penyai rinti jagani ke jaka ai jing sumar ka badang donkam shibon ki jing penbit penbiang habaro ki liang hospital kena kasi pajak tiap hadin di kebanyakan obat beli homai di Sumbar. Tengi sudah yo syuk kalat perwan cukup di hospital. Tengi sukuman mempersi kumemele yo perwan page ya ke function juga di hospital. Sukuman kamtam di bagian doktor kamtam di doktor sungai beri MS ibala syukia haduk kata-kata penpenjaj di hospital. Hapadeng jo kijang pun mak kijing duna dendring sukuman beri bagi ni doktor ki nurses ki badan di hospital ki persang ban penbiang kat bala da ka bakia thaulat thaulati naladehi ban penbiang ye kijing duna ke hospital ai ku boleh syubun ai gini tre baro ki doctors bat ki nurses bat baro ki badan di hospital bat ka sukuman ru kijing pen mau jo doktor ki kijing .com ki bangi .com ban penbiang di hospital ha ku boleh ki infrastructures dang bun ba ki bangi .com ban shna hangne kita kam haduk kata bandon ke OPD ke paka ke bahang ne ya ke banyak penjo ya ke multi story OPD ne kene ke barim muswa kene ke CC ke barim tangi nang kam haduk kata bangindon ke we ke rain water harvesting ngidon ke jaka ke slap ha tengi ke dukung don ngidon kam haduk kata ngidon ke rain harvesting ke biang kenang penjo banlum ya ke slap ha ke por slap banjo penon kam ha ke por don iru ki jenon kam ne kum ya kene ke parking ru i don kam hadu kata mi don ke parking ke biang i ki jingwan jo ki ya ki nongpang ki bawana ke hospital ki bada ki pheu bada ki spa ki lawan man ke singi hang ne hospital ki sotu ki jing don kam bad kam tam ne le ke bede ber ki staff dang pun ba ke jing don kam ya ki doctors ya ki nurse ya ki grade 4 ki driver hadu mentang don driver ha kene ke hospital ke bahak kene te gisotho ya kaji kia jo kakam te ring ala syukur pat kini ki staff kan bagi hidup tasngi ba tongin long ki bayasha ha ka bangi ni trib ha kat bala kat ya ka bangi don ngin mek best use ya ke bangi don mentah te kata ka ki kerpat chungai kini ki doctors ba ki nurses kan ni hospital pada kibiti bangi don ki trelang ka oti ro kene ke wi ka bar kam hadu kata doktor la perkan mau la ngila don ki kamera tehre ginang don tang ki hall sudah nyimpan don ai ki jinor kam kum ki light berkum ki table ki baro ki equipment si berkam nam tak oti nyimpan don hadu mata te ki suthu bagar jinor kam ka pisah ka babon ka bar ki crores kan involve tehre ngin persang nak lejunga ka bangalawan mata ban kemi di hospital ha ka jing ha ka kaidan sa ki pen i jingmut jong i doktor community ke jing ai jing mut jong i ka ba mangar kumu nong mikmat ngan ya budin bagi community bangin la ban wanra ya ka big improvement hakiri kesan senam hakan ketem ngis ngokumen hu ta bah hakan ketem kepala dep ngilala da kajing budin minot man kapor ngilala ban pli ya kan ka sispa jing thia ya ka bakal function mentah ban kan ketem ka ba ar mentah pede kedai ke kam ke ba khia hadu kata ya ka bangin budin ban penjanai ban penbit ban penbiang ngam ko syu bakal nang don kata ya ka ban ka civil hospital kendri far ki patient civil hospital wa baro ki facility ki badon civil hospital Shillong ki di bandon hang ne makruat kenang ba kenam don syu kata bangin dia rifar na ka we ka civil hospital sa ka we ka civil hospital kata kare ji kwa ujang runjungi bagi quality bahak ni ketem komta ki sansnam ila ban wanda shibon ki improvement ya ka bangin jo i ki jingkala ya ki jing kamha jo ka hospital ai ku belai ki doktor ki balai yo ban wan ka por ka sedang ya ka bakidang yo i ki jing duna sudah bat ki ban wan hadin pede ki yo i ki jing biang sudah ya ki tidak ki jing tristom ki ban hadin ki yo i ki jing kamha ki jing kambiang jong ki jing don ki facilities ki fair ni so tu bagi nang kam madon ki staff kwartar ki biang haduk menta wat EMS iba-iba yo kwartar ki biang gidang syasa haki nos kwartar ki barit ya ke ba amdai
ki kota basa ki doktor isu thu barang don kambon ki hang ne hospital bat ngala ka party doktor bain ai nga ya ki details baro ekalis jo ki don kam ya ka bangin persang man budin na kapor ha ka bangin persang bat penjo ki don kam ki hospital kublai shimon